Upo beliau bakhat saw. Ula shem dekini ki kentien. Ka jingsuk hapi baro. Ka jingsuk ka ba klem king atiar pat ka ba pendem sti. Kum ka phang pedeng nak benta ka World Day of Peace ne ka sngi rakhe ya ka jingsuk jong usnam ar phun riu. Ya kani la Pynbna da ka tenat penpriang jinget jong ka balang Catholic na Vatican ha ka arpuh nyau tarik nailar. Ya ka World Peace Day la rakhe man la usnam ha ka shi tarik kelalengkot bat ha ka de ka sngi ka balang ka pendon burom me ka Maria thesoti ba khot ka kme jong ublei. Kum ka jingkhot ya baro kiri ka perthei sha ka jingsuk jong ki jaj ben riu baro. Ka jingsuk kawan habaki briu ki ya kendu paramaki klem jingtieng ya ki tiar pen mensau bat lada ki don ki baking atiar kum hakathma ki dei ban pendam suloi ni pendam sti no khnang ba ka jingim para briu kan long ka basuk basan. Kani ka jing thmu jong ka World Peace Day ka kentu ya baro kiri ban kentat mardor ya ka jing thombor da ki tiar thma bat ka kentu ya baro ban wanra ya ka jingsuk ka basisha ka bala pensyong nong rem ha ka jing it mar keliang bat ha ka hok long briu man briu. Ya upo blio lajit kum unong mikmat jong Petrus bakhot uba arspa hanriu pau nyau ha ka pra tarik jemang ar phausan. Maria keo ha ka khet u Petrus bakhot ula duai bat kerpat blei bon sen da ka ba pendan kam ya ki ktien ka jingsuk ka bamking atiar bat ka ba pendam lot ya baro ki tiar yale. Ka Vatican ka la Pynbna halor ka ni ka phang ka jingsuk ka ba klem don jing tieng jing berngam bat klem jing thombor. Kani ka phang ka kedau ru ya ka jing ang no jong pop lio ban pendo ya ki tiar yale. Kenang baka jingsuk kan syong ne ha ka perthei bala penyeng halor ki paya jong ka jing shania mar keliang ka jing sngorit ka jing it bat ka jing kermen para brio. Kani ka kerwo na Vatican ka kenturu ban penlong do penlong snam ya kani ka jing ang not da ki kam ki ba phalang ha ka jing im jongi ba man ka sngi. Ka Vatican ka penken maru ya ki kenten ba syong sebai jong uji Yesus Kris bala mi pan haba ula ai khublei ya ki apostol da kini ki kentien ka jingsuk hapi kini ki kentien uji su hado menta kidang im hasla perthei bat hado nur jong uwei pa uwei u kristan ubadei ban shim ya kani ka kentien khublei jong u kris ban ai lem shaki para brio. Ka Vatican ha kani ka sngi kala penmi ya ka thup jong ki jingkran jong upo blio ha ka kot ka bala ai kerteng bat tu ai ba ka jingsuk kan syong ne ki kentien shaka balang bat shaka perthei hi barok away. And let there be peace, words to the church and the world.